Hadian bun benai bekinong yalam ke Joint Action Committee Master Roll Workers Union kila od bat yai thok bun tili ki shithi shau menteri rangba Konrad ke sangma halor ki jingkerpat jongki ban kenti bai nong bat ban penbet ya karu komtrei jongki kumbalong lem ki wei pat kinong trei sarkar haka khandai tarik yayong menteri rangba kajala ula khot ikinong yalam banekran markhmat halor ki jingdawa jongki Hadirin kejingnya kendo bat menteri rangba na kaliang unong aibut jangka kenhon ba KL Pariat ulai thu na kaliang menteri rangba kejala ula kubur ba sorkar kelas lem ban penteri kam ya kejing dawa jongki bat ula ong kadaw kadai na kejing plot ki officer ki badan hakakam namar ki babun ki mat jing dawa jongki kiladon lupa haka notification balada penmi da sorkar jela kam tam habayade bat ka VDA kapisa belasngi kabaki de ban penkiu arsen manusnam Kat baha kabaya day berkerta syong thaj jangki master role hapo 100% senam ulaong halor kani kamat uba pariat ulaya thu nakaliang menteri rangba undang eksamen shwa namar kandang don kejing pej benia naki head jangki department Ka avocado mentakan usia mula kod yangi bara pen ab yangi nado men semsnam marai samba taka jinga kendo menta kadai ka ba constructive ha ka snot tanat nama nagaliang chief minister u admit ya kata ka jing slim man pentrai kam ya ka ek diman te ka wei negata ka long ba usiam ka jinga keren ong hi ba kadon ka jing talat hakaling officers namar ba ka bai bang ipan ka ibang kerpat kila don lupa ki notification ki order ki bila issue ka government khamtam he jing dai bat ka VDA pisa ka ba ki dai bat ki bala belasngi arsin sisna ka ka struk April bat ka struk October kani kala don lupa Tementara ka sini ka hane ka jing kando ula adamet ka ta ka jing talat mar Islam ban issue ya ka order mentakan ni ka bai belasngi ka jing April te kane kin sepenmi hakane ki sngi banwat ta ka jinga dai bat ka banta ka ba retirement age ka ba ka dai ban chong thai ki masterol ki bamdan ka jing sio bamdan ka pension benefit financially halor kane ka dan jing kulmar ba ga governor la approve ajar kandai ba dai ban chong thai ki masterol hapo 100% snem namar kam dan jing sio te hen menne ki dai kren la pan jing shain u na ka lenga jong ong yi kane ka banta un examen un pej namar ba kadon ka jing penkul mar had ke lengi head of department bagi dai bag master de ban chong thai san pu pra namar ki don ki dai ginong trai sorta ni ne lenga jong ila krensa chief minister ba ki master role ki dai ki batrai balasngi ki sevya ki manlagasngi tama ka sarkar ka aisen chi bana u master role balai trai u yo pisa to ka sila balai trai u do pisa nang kata kada dai government employees tahlor ka ni to ungun sa examen hang dai ban snem ban chong thai ki master role Sagawai ngi ongi u baka ki masterol kem don jing sio anda ki lasong thaj anak song thaj ki song thaj don jing sio ina ka sarkar te hakalor kan ne to un sa ya karen bia hakini ki sngi un sa khat biang ka meeting haga bangin ya karen nang ta hajinga dai pat bat ka banta jong ke ni ki RCW ka RCW ka dai ka baka sarkar meghalaya no banai December jo snem baradep ka lasong kabinet ban review biang ia kata ka meklia regular casual worker scheme kandai fundri halor kan ni ka kabine kala de bran ba ia kan ni ka scheme ka de ban trai ka kumbagalo baro i master la trai palat expression ka de ban yo nang taga ba ar la dan ki vacancy vacan post kito ki bala slong senior kum ki RCW kila de ba shabak chung thai de ban yo group di post ki pion chukida te halor kan ni te ong ba uyatho ingi andang ya keren badu ang uns ai ben ke instruction kadon ka jing duna ka jing telat hakinong trei sarkar bat ki head of department ban pentri kam ya kani namar bakam dan ki rules nta gira issue the rules nalorang taro kadon ka wai pat ka jing ba kinong trei masterol ha ka tanat jong kam department of textile ka taga mo ke horticulture ka agriculture ka bibig ka handloom kiyo tulog ki trei managasngi indrei kiyo ka bainong sisen sisna temennya kerana you kata open date orang kadang saya kum kita wah phone ki finance department phone ki department kita dan jangka textile dah bakut kila keren kadang tu pelpa ko jing sing si ong ka
kani kam dei ban long namar ko order ula issue ka por bolong kum chief minister ha ka sarkar ba rem ula ai ko order ba baro head of department ki lei ban somen ki kapteng jong ki masterol sha ka sarkar sha ka finance khnang ba kin ai ya ka fund allocation lai banai haswa ban kut ugunai nang ta ka daw kin don ki kapteng jong ki masterol hari din nang to pat kanya ka sio kam don ka jing duna lor kan ni temu do gam don ka jing betri kam hok ni kan ni ka order te nagaliang jang u cm upan pa ki jing sio dio lor kan ni namar ki dei ong bagi masterol ki dei ki pillar manta kinong irap ki bajan tam na do ki officers hado ki surok kan ni te kini ka jing karen manta ka singi long ba haji dei bat EPF ka wai ka ba government of India cm ula admin uang ba government of India ka ai ka order ba barra kinong try balance ni kalong government nagsim government ber private kidai bankan thuk ba program EPF kalong employee provident fund kini kidai ban yo nong ki master te halor kani ukundit ba me kaliam padon ta kaliam ka jongi ngila dep tho yu gila pan i ka jing tho ba na kaliam jong commercial rate jong regional office ru kila ai ka jing tho chief secretary na do nusnem ba ta halor kani ka banta ki EPF ta ka VDA ka bagi day penteri kam next April kini barno ki bagi karan ta sngi buong ba up hakini ki sngi issue no instruction but the order ya barno ki head of department ba kin penteri kam hok ya ki ai ki baka sarkar ba ka department labor ka finance ka personal la issue man ta lor kini ki ai ro man in ka leng ka jongi ong yu chimesta they will implement hakani bna April lade gumle akuni bna April ila ito yu mentang ilong temporary suspense yung agitation jongi kung iday ban siyang hamakran tangga dawo kan lade umle apo anu bunay April kajing hikan long habara ki district headquarters jong Meghalaya ki master kin bansi kini ki barita minong tre alam ay to uong ingi di sakini hini kising kan mi teula entraso ya ki officers ki ba attach badu te baun kin follow ngi bat ki la ai ro kadi ong to ye trai lang gini kini kin feel ta meeting kan salong biang hakini ka last week jong na April ngi kermen ba ki ai ki bo April CM halor ngi pedeng ro ikata ka jing ong ju ka dan ha ka dan jing duna jing talak tementa un streamline biang sa sisir ya barro ki department hajing dai bat ki ba engage ya ki masterol bat ki wei pat ki no trai ba last week bar government ngi sutu ata ka jing admin UCM jika tak kau cadai ke jing sisa, maka gam ulaong ngilapan ni ka order kala issue na do benai Julai ajar April. Order bagi department kita berkomply ban sewi ka pisa. Manlau benai. Tahlor kene urong ukendit bantet. Maka PHE department bat kata ke department textile kiyo tang sin jisne ka PHE kalong irregular jing sin. Kiyo tang try jong ki master kumbalong manta ndan ka jing itho ak sarkar ne kidan pa chief engineer. Karena tak ada amat, un streamline ini baru. Abadi begini lesi kat head jongkat jala koi umnon jikte pe kai ko pisngau nak liang jongpi. Nagaliang ka jongi kata gi kandet namar hot kadon imat kadon ka gap. Ka communication gap CM bat kini ki head of department. Imat ba ki wai pat ki bijing sel tho ka jongi ba kini ki head department ki comply tang hapo ka level ka jongi. Ndrei ban ya communicate halor kani kamlai. Tengi kerpan hin mane ki karen jo chief minister bangi kami kendo ye phi kom chief minister. Ni kendo ye phi kom in charge ka personal department but ka finance. Namar kini ki art league department ki concern bha ya ka welfare jo ni minister. Tapi haben streamline ka personal but ka finance department. Phimsham latli UCM ba halor kani ka le ka jingsa ka level lo na ka level code. Kani ukandit menta ba ka kam tracker. Tekani kadai jingsa kadai ke department of jong labor department kadai ban pentrai kam ke labor code nama ke labor code nak government of India nado banai November macam senem kala issue order ke parliament kala pass hang ni kam trai kam tekani kadai ke concern ke lokal jong minister bakai kadai